Ukpa bakhoit poblio bakhat saw, ukot uwe rekipat runget Catholic shitlup ka Pyrthei, bakin Duwai ya Rosary man ka Sngi klempep, hau Bnai Risaw, ban yo ma de ka Jingai ublei, bat ka Jingsuk ha ka mensim, hala yeng lasem bat ha ka imlang salang. Upo pula banjur bagi Catholic shitlup ka Pyrthei kidai ban demkrup bat ban yatali ha ki Jingduai kam tam hau ni Bnai Risaw ban wan Bnai ubangi IT kerpang hau Rosary bakhoit naga Bynta ka Jingsuk ha ka Pyrthei kam tam ka Jingsuk ha kitu ki jaka ki balasha penjat ha ka thama. Upo pula penbenaru bagi paj runget Catholic harum kini lumlang ha St. Peter Square ha ka khatway dari Risaw ar hajar arkusan. Ngakot sngo bahaya pi baro man ka Sngi hau Bnai banwan panduai lang ya Rosary naga Bynta ka Jingsuk hala yeng lasem bat haka imlang salang ula penkun.